kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingmi ki kubor lingba kilat pathai kubor haka arpo pratarik ubnai luber aharja arpo saw pakador bar shnong maulai salai karya kan boykan nani kan nomishimenta satya haka banthap ya ka vote na ka bantak election MP shaka lok sabha namar kajing bom maramat bat kajing bom pen bha ya ka surok hapo ka shnong dagi bor ki badai khmi kabala bu jing e shikat dai e ki pai ba nong shong shnong henrei tang hadian arsngi kata haka lai phau tarik ubnai luber aharja arpo saw ki bor badai khmi kila shim kia mardor ban pen baha bat maramat ya ketika surok hapo kashnong kumban syukudaw hangne na kaliang kador bar maulai selai karya haka arpo pra tarik ubnai leber arja arpo saw kalarai ban boykat lani baka numi shimenta haka ban tap vote haka ni ke election MP shaka lok sabha kabalalong menta kasngi ka khat khandai tarik ubnai ya yong arja arpo saw nakadaw ka jingsha ale ben bat ka jing bom sngap ya ke jingkar pat jong kashnong nakapor shaka por ban maramat ya ki surok shnong bat ki linti shnong ki ba katanat PHE kala penjat bat shui kongreng hadin ke jingwanti ban thap ya ki pipe mentara jan arsnem AA habayo ban yakran bat uba e khar kongor ubadai assistant rang ba shnong haringkat ke jingya don lang bat uba SB kharpuri ubadai secretary ke maulai selai karya kilong bawat la na kaliang ke dorbar shnong haka arpo pratarik ubnai leber arja arpo saw kalarai ban boykat ya ke election MP hapo ka shnong Henrei na kaliang kashnong kalaweng no ya kani jing pensange ban tap vote na mar ki bor ki badai khmi kila pha ki kontraktor ban pentrei bat maramot no ya kate ka surok haka lai phau tarik ubnai leber arja arpasaw hadian arsngi ka jingmi ka khobor hakilat pathai khobor baga shnong maulai salai karya kanomi shimenta haka jing tap vote haka election MP shu na kaliang assistant rang ba shnong ulaong bana kaliang kador bar shnong kalarai ban pensange ya kate ka jingbom lai tap vote haka khat hanyau tarik ubnai ya yong arja arpasaw kata arsngi haswa ka jing tap vote hadian balayu i baka kam ban maramat ya kate ka surak kala dam na kaliang kiti kinongkit kam ka dorbar shnong kila pun pau ka jing ai khublei ru ya kilat pathai khubor ki bala pun sapriang ya kani ka jing e jong ka shnong namar badai lingba jong kilat pathai khubor baki bor ki badai khmi kila shim khya mardor ban wan maramat bat pen bha ya kate ka surok jong ka shnong ka bala jot bat pe Kawan, ini tu jelasin kau nggak? Suatu hadis ini kan Musuh ni kat liubat liusan, tentang ada. Hai, baik ni. Baik kene tu bukan cerita, tak kene baik lah ada tak bilat lu. Kan kau bawa pun bawa kerja jenis ni. Kene dia hadu atai halak sayang. Bawa dekat lek bawa itu. Ya. Hai syu. Tadi kami kasak sini je. Oh, baik. Kami di sana. Kami kasak. Hak jing syama ni suto ye bakam di ka kam ka basuk ba ngin su boykot untuk sam kidau te henry ka e ka penlong yingi bangin boykot kalong na kadau ba kum ka snong yingi la sha stom ni la kum ong nok ni la bu ka ching e snong yi kinong song snong bro khoi te de na ka kadau ba ni kum kinong kam snong ni dong ching kli na banta kinong song snong baro bakin suk agay lek kawan kan kasnong katau kan kam ikut ekin
Tena kata kadau ngila kumong ngila keren mensua kalong bangila ai de cing tho ngila karpat yu kontraktor ru ke kam siso te lengba ketu ba ngi boykot ngila perhat la bun ke rekom kemo bangin le te re ngila perhat no da ko bangin numsim mentasu nomor ba la I benyek sung sungi la chan asnem ngila stom te akpor kti ru ngila suya jalor kti akpor ba rang kebeneng ru kemo ngila su bam ru pum tu kan singirai kum tu te hadin ke bangi ngila penbena snong bangin boykot ya ke election ya kan ke MP election te nakaliang jong pi media pilayawan ya kaban ya kendu ingi kum snong te kum tu kum ngila pan pau hi ai media nam ta tu ki dau ki ching ki bangi kendu te ngila rai ban boykot kum tu te rei menta pan mo ngan ong no menta beling ni withdraw no ya kan ke boykot na menta kan ke MP election kalong halor ki ba limba ke chong pi ki media ong ban ai khublei pi ki media kan ki bala yarap lem yingi ban poi ikini khubor se ki bor ki badai ban pej lan ki khabor badai ban trei kane teng habdin bang ngila yu hi ba ka kam ka cham ka la ya be kontraktor la wan ban trei no hi mazdor kum to ka lai potrik ke sisa chain la wan ban sedang ban trei no te bat hadu min sisi kamut ka ba ngila da ka isi hi kamut ngi ong ba ka kam kala dep ne ngin withdraw no te ngila penbena snong hi ba ngin penbena ngi penbena ba ngin withdraw no e kan ka ya tu ka rai ka bang ngim swa bang sim ken ban boykot ngila weng no e tu boykot ba ngila karpat hi no snong ba kinyemi ranti ya ka ban sim benta hakaban jet yung hikmat kita kabalong kat kum ka hok kachungki ba kidai ban pandep kan ten kumtan nakaliang kachungi kum kinong kamsinong nei don secretary pat mga astan romba sinong ngiru haba ka ba ngi kala long successful mo ila dep sot ya kata problem kaching nakabantak sinong te ki nong song sinong ru ki la kmen hi kum bakalong mata ila sungo kumen ya ka bang ngile mangi bakalawan ra ya simentoy te nakta kada kila ya bun di ba ya wan simenta election te nakaliang jongiru kum kinong penyak sinong ru kum bahadin bang ila weng no umto ya boykon te kum ba chulong ya kisnem baro ni chu ya tre rangkat bak sukari long aku bagi day bak kini election ong no bak ke election department kan abakawan man penlong gumning election kat badon ke election ni cui simenta nakaliang sungi kum kinong kam sinong banyadon hang ne nadu nyo bace into basdang ka kum to ngi yadon ne hadu saw bace nang bangi peken ba kanum don kanu kacing ciak basusi lane kata kacing kelumar de namar ngim kwa ba kasinong ka taw jungi kan butnam de na kata kadal ba ni kumngi ila dep ban simenta ila dep tep ikibut ichongi kat kum ka hok kachongi hi simet te songu kan nangkong nga ong man saisian pat man ai kublei pi media ki bala yarap ni kaban pun urlong ya kata kaching dongkam kachongi kum kisnong katha te nakaliang kador bas nong hi borok khoi rengkat ba kinong song ni ai kublei kan ni gitu ke department bat kamtam yu kontraktor kan bala wan ban trei ban pendep ya kini kam kan mungkin ki surok ya kadai halor kitu giba kitep yu tu pat blue kiti yu tu pat blue te ki kamta long kitab tambah ki le di ki mau tu te kitu ki mau hakapor baslap kamu ka kakit kan te ka nangta bat kalung kin yakiar kali yakiar eru to kala ka don kacing kata kan ten rei mentabat kalong ba yikitu ki benta baro ka ba ti na menta gitu bentep yikipat la le bah la tap la siang rong la ike te snong sirkom kala ikhui tang ba kalong ba ngimpat la baban ong ban apil ki parasnong kinong song snong chongi ba kinya pengkhui bahaya ki kampang chongki kan hala ke chong ki khamat surok lane ki
compound ki chungki te namar ba ngi jang sudep ban withdraw dang min chisngi te ngi skam ban nang ni skmat ban kat ba ka ching kreilang kinong song snong ba ngi kum ka ni bat ka dor ba snong ni ka long ba ngi le stom ban pun khu yak snong ge ek knam ba snong chungi kan long ba khu ba itanat ke ka na sete na te na neng ka long ba kalau long no khai lai pawa na ka emo lai pawa ka Tăng sini lên nạc mắt không biết mình chưa. tăng tin nak mak kendiat berarti topping tu. blak topping tu kan dan ri ka basa hi ka long pa ro lai pawa te bat kini ki footpath ki ba ya ha ban ya ki briu kan kang tu ru ki la tepat la tep ki tu kan bat khando bat tu sa ku te ri kum ka long mentapat ki makiru ki la dep ban tam lane ban penbahagian da ba ki la kadai caka ki ba ki don kamban le ka rugila ki la le nang ta ki khando ki baro ki ba ina tu ki la pun khu ke te ka ti ya ji ru khala long free ke mata long kam don chingwit isu kan nang ta ki nang so